Hadien lai bnai ba uwei u rangbah na ka shnong Ummar ba hap ha ka thaiñ Western Ri Bhoi u la jah rngai khlem wan phai ïing shuh, kaba la pynsah ïa ki bahaïing hasem bad ka shnong ka thaw hapdeng ka umdum. Ïa ka met jong utei u rangbah ba la sah satang ka shyieng bad ka shynrong la lap noh ha ka janmiet jong ka 8 tarik mynta u bnai na kawei ka khlaw na jan ka 6 Battalion Umran Ñiangbyrnai. Lah ruh ban kdew hangne ba une u rangbah ba la jah naduh ka 11 tarik Jylliew la tip kyrteng kum u Carlos Tron, ba ki ju khot ïeit ha shnong da u Jack, hadien ba u la wan buh ïa ka lok ba dang armet ban leit kha khun sha Ganesh Das Hospital Shillong. Bad namar ka jingmiet palat bad ym ïoh kali shuh, ki la don ki paralok kiba leit shaw ïa u ban wan phai ryngkat bad ka kiaw kurim. Hynrei kaba la pynlyngngoh ka long ha lynti ban wan phai na hospital hadien ba la poi ha Umran, une u rangbah u la phah sahngeh ïa ka kali harud ka surok kumba ha ka por 8 duna eiei janmiet, da kaba ong ba u kwah leit shabar. Hynrei une u rangbah u la shu jah noh khlem wan phai shuh sha kali. Wat hadien ba ki la leit ban wad, kim lap dien shuh ïa u haduh ba kim banse ban pyntip noh sha Umsning Police Station. Namar ka jingbym wan phai ïing shuh utei u rangbah, ki paidbah nongshong shnong ka Ummar ha ka sngi kaba bud ki la hiar ruh sha ka shnong Umran ban leit wad shnong ïa utei u rangbah, hynrei kim lap dien shuh. Dei tad ha ka 8 tarik mynta u bnai, kaba dei ka sngi nyngkong janmiet, la lap da ki nongthoh dieng ïa kawei ka met ïap kaba la sah satang ka shynrong bad ki shyieng ha kawei ka khlaw hajan ka 6 Battalion ha Umran Ñiangbyrnai, kiba la pyntip sha ki briew shnong bad kumjuh ruh sha ki pulit ka Umsning Police Station, ha kaba ki pulit ki la leit mar mar sha katei ka jaka ban pynlong ka jingtohkit. Hadien ba ka la don ruh ka jingsuba ba u dei u rangbah ba jah na Ummar, katkum ka riam bad ka mobile phone. Na ka liang ki bahaïing mynta ka sngi ki la leit ban pynshisha ba kitei ki shyieng bad ki shynrong ba sah ka dei jong utei u rangbah ba jah na Ummar, katkum ki jaiñ ba u phong bad kumjuh ruh ka mobile phone ryngkat ka SIM card kaba u bat ba la lap lang na katei ka jaka. To lyngba ka jong phi ka social media, haba nyngkong nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la pynïoh haba ïadei bad kane ka jingjah jong u kur jong ngi u Bah Jack Tron, ba ngi la ïoh, ngi la lap ïa ka met ka jong u hangtei hapoh ka khlaw jong ka 6 Battalion kaba don hapoh hangne hapoh Umran Ñiangbyrnai. Te ngi skhem ba dei ka plan, ka dei ka jingpynïaid jong U Blei ba na jrong, te ngi shaniah bad ngi sngew ban ainguh ïa u lyngba kane ka sngi kaba ngi wan hangne hapoh Police Station Umsning, ba na ka liang jong ki police ki la pyntip sha ngi ki bahaïing ba ki la ïoh ban tam ïa ka met kaba la khlad hangtei hapoh khlaw. Bad haba ïadei bad kane ka bynta nga sngew ba naduh kaba sdang kaba la jah ïa une u kur jong ngi, la pyntip sha baroh ki para doh para snam, ki para dong para thaiñ jong kane ka them Ri Bhoi ka jong ngi. Te kumta ha kane ka por haba ïadei bad kane ka bynta kaba ngi la ïoh pdiang ïa kane ka met ka jong u, ngi sngewbha ban pyntip lang khamtam ïa ki bahaïing hasem, ki kur ki jait ki jong ngi, ba mynta naduh mynnin ka 9 tarik ngi la ïoh ban pdiang ïa kane, ban tam ïa kane ka met ka jong u, bad mynta ka sngi ngi la wan shim lyngba kane ka police station Umsning ba ngi la shimti ïa ka met ka jong u. Bad haba ïadei bad ka jingïap ka jong u, ngi ka met ka jong u kam long shuh, kam ithuh dur shuh, hynrei ka don sa tang ka shyieng. Hynrei kaba ka sabut kaba ngi tip ba dei u kur jong ngi dei lyngba ka mobile bad ka SIM card ka jong u ngi la test. Bad haba ïadei bad ka jingwad jingtip kaba na ka liang ka police Umsning ba ki leit tam ïa une u briew ban pynshisha ba u dei u Bah Jack Tron lyngba kane ka mobile, te ki la wan na ka liang ki forensic, nangta ki doktor ki la peit, ki la examine ïa u, bad hangta ngi la ïoh ïa ka proof. Te na ka liang jong ngi bahaïing, so ban haba ïadei bad kane ka jingïoh tam ka jong ngi, ngim kwah shuh ban ïaid shano shano ki bynta, namar ba ngi sngewthuh shai ba dei ka jingkhlad jong u, ka dei ka jingïap kaba katkum ka jingmutdur kaba ngi lap ki doktor kiba peit, bad na ka liang ka tnat forensic ba ka dei ka jingïap kaba lehse wa u ïap ha ka jingïoh pang lane ha ka jingthngan ka jong u. Dei kata ka bynta, kam don kano kano kaba i ka shon khmat na ka liang ki police nangta ki bahaïing jong, kum ki jong ki bahaïing, ka jingïap jong u ba dang kam don da kano kano kaba ngi tharai sniew, suba sniew, da kaba shah dusmon ïa ki briew, hynrei dei lyngba ka dei ka jingïap thngan, kata ka dei kaba ngi ïoh ïa ka sabut kaba biang lyngba kane ka jingkhlad ka jong u. Khublei shibun. Te haba ïadei bad kane ka jingkhlad ka jong une u kur ka jong ngi, nga sngew ha kaba nyngkong nga sngew ban ai ka jingkhublei naduh u rangbah shnong jong ka shnong Umar ba la shim khia naduh kaba sdang, nangta ki lok shnong ki lok thaw kiba la shim khia haba ïadei bad kam hooid ha kitu ki bnai kaba ngi la ïa wad shitom na ka liang ka shnong Umar, nangta na ka liang jong ngi kum ka kur ngi khlem lap, hynrei ki la pyni shisha da ka jingïatrei mon sngewbha ka jong ki, da ka mynsiem ïarap ka jong ki kum ki para nongshong shnong shong thaw. Wat la dang ngi khlem ïoh ïa ka met jong u ha kato ka por, hynrei nga sngew ba na ka liang jong nga kum bahaïing ban ai khublei ïa u rangbah shnong, secretary shnong, ki dkhot committee shnong bad ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Umar kiba la shim khia ïa kane ka bynta. Bad kaba ar nga sngew ban ai ka jingkhublei na ka liang ka police department kaba la shim khia naduh kaba ngi la buh ïa ka FIR. Te na ka liang ka jong ki, ki khlem shongthait, ki la ïai buh dien na ka por sha ka por. Bad mynta ka sngi kane ka 90 tarik bnai September ngi la ïoh ïa ka jingtip na ka liang jong ki ba ki la pyntip sha ngi bahaïing ba ki la ïoh tam ïa kane ka met. Te nga sngew ban ai ka jingkhublei kyrpang na ka liang u police in charge jong kane ka police Umsning ba i la shim khia ïa kane ka bynta. Bad nga sngew ruh ban ai ka jingkhublei ïa u sordar rangbah shnong jong ka shnong Umran Ïangbyrnai ba la ïa shim bynta lang ban ïa pyntip ban shim khia haba ïadei bad kane ka jingïoh tam ïa ka met namar ba ka dei ka jingïoh tam hapoh ka area shnong ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi kum ki bahaïing nga sngew ban ai ka jingkhublei ïa u rangbah jong kane ka shnong Ïangbyrnai bad kumjuh ïa kitu ki khynnah kiba leit thot dieng ïap ban lap ïa katu ka met ka jong ngi ba la dam khlem lap ïa kine ki khynnah. Te nga tharai ka dang sah ha ka jingmdum ha ngi ki bahaïing lane na ka liang ki police ruh ka shim shitom ïa ki ba kin tip. Nga ngeit skhem ba dei lyngba jong kine ki khynnah ban sa ïoh ïa ka jingtip kaba shai na ka liang jong ngi. Te nga sngew ban ai khublei ïa ki ba U Blei un nang ai ïa ki ka met kaba koit kaba khiah ba in dang don kane ka mynsiem ban haba lap ïa kano kano ka bynta dei ban pyntip sha ki bor ka aiñ lane ki bor shnong khnang ba kan ym long ka jingsah umdum ha kiba dei ban ïoh ïa ka jingtip. Te nga sngew ruh ban ai ka jingkhublei na ka bynta ki kñi kur ki jong ngi, wat la da u briew jong ngi u la khlad hynrei naduh ba sdang ki la ïa shim khia. Te ngim da khlem da jer kyrteng, nga sngew ban ai ka jingkhublei ïa ki kñi kur jong ngi kiba don ha ka shnong Umar nangta kiba shabar jong ka shnong Umar ruh ki la ïa shim khia lang ïa kane ka bynta haba ïadei bad kane ka jingjia ka jong u. Te na ka liang jong nga tang ine i kyntien, khublei shibun.